Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ki noilam jong ka soru pajba ka beriuh nyautrap. Haka khat nyautrap jembang arajar arpuwe. Kilai kendu bat kinong rap jong ka thain pentorom kra. Hadin begila yok pedang ya ka jing ujor. Bakim sim la yolat satya ban penyat yo iki jor. Bat iki marrap ki jongki hakum kini kapor bak sorkar kala penjari da ka jing khangdam. Haka baydai bakani. Kaseng kala dawana ka sorkar jela ling baka I-team 1917 ba ka deban thiet iki marrap kum ki jor bat ki wei haka dor kersian da ka sorkar ni ka minimum support price. Khnang bakan long kum ka jing ram bat ka jing kersian ni ki nong rap handrai om baka I-team 1917 kan thiet kum ki nong khayi shimet hayo hahat. Haka juk opor ka sangkala dawaru baka deban map no marsi teng ye ki marrem kum ka kisan credit card loan bat ki wedi ki ramrem na ka bentau snem arajar khat khandai arajar arfuai ban arajar arpau arajar arfuai don kinong rap baki tieng bakin pen ya kita ki bahajan bang nganom ala ga ki ot kata kelada ka sa to kamar no mensip Nagadahi nagalyang kasarkara na kibot sa lot dalaban te la kami itrik na kilo benay ban ong hiwat ha ko nung rap ko ba maka kumar nung rap ko ba di maka tibo no nagani pot idon da kawai kijumur tongin yale kata siyempre mo jan umday to bolo marta na pot nikwi jakar yo nikwi jakar siya mele de piat sila anang tay ngiru dekata kalan tihi ngam ya ladang du nong su gille su gumno kata hioi dehendrai lada le pakan kom ta su lada don basi daga dik 2 kilo ngai ni kata bosni 2 kilo ano ki de ho ga do nene unka krea nila man ko ni ka krea ga dom ka kilo non kata kan bisa ri banyak ndai kamlong kamurong ngai ga ikendiat kum ka jing mat pham ya ka benta ka jingwan jong ihan ni si ka lom hagini kisi ala sini na yo ya koi khubor ka ba pen pau lung baki tat thai khubor baki nong rap chani ka than la sem jing e hak ban penya ita ki ma ki mata ki ba la tre sitom bor sistem ban thung ban menta ha ba dai ka samoy ban on kim yo ban ot ba da ot chanun on ra ki ban bandi ti hadin bangilayo ya ta khubor ni kum ka konhon nakaliang kasur pa iba ko rin yung prep midas don kan sim ba sokhia narba idan ka benta ka ba ka jenjar kum kari ba jam rio ba ni kum ki rio idan haplang ka jige ka ba kai nakadaw jong kan ni ka jingwan jong ni u ling shop jong ni u jong kan ni ka kham corona hangni ka ni jong ni ba hapar kai ba hoy ti abang iwan sini iwan dakta ka dimut ba kum ka konhon ikwa ban ya don benta lang pi hai nu benta thai ke bangila ban le si banya kren ban pli kilat tin pi kumno ba ki kinong rap khantam hang om ta hania pon thorba hare ha ka jalla hi jongi bar ko wei kinla pat ban di ta ma ki mata dang hi ni si indai ba ngayo ko bor ni tang ni pon thor wa ki than tan ring ki than mau khonu ki than ding poso nang ni na pon thor ni station ki brio ki ba stay ki lai rap bunjat kumbalong hang ni ki rap saw ki rap husband ki rap muli ki rap kajor bonjak ki jati thung ki badai ba ki babi akan ni kapor nang ni na ka jala jumi makiru ki syami ka jo ka jinge bapli ki nang tanding ki haban lik dia kamar sadu din pasuk sadu saboi nombor ko balik si ka lenti la jama ki tani don ki khep ba ki haban kerpat ki perlo basoba si yarap pendela mingi yo ki sodan la ki kumta bi hang ni ha snong hani kan ni penthor lei ila iba ka sam ji ya pi ba kan khat eu ni jor ba kan di ka jingwan ka jungi mitas ni kalong bangin yo banyak selu jumut lam bangin yo banya wa ta kila unti nang bangin la banya ajumut lam so ki bol ba di pet ba di kmi kum no banya rap pi ki nong rap nang ba kanum don kanu no ka jing e pi ha ki ba bun ki liang ni sipu kapor kalong ka ba e ba juat om tang e pi jengi baro idan la ka jong ka jing jing ja nadu ki nong bolan nadu ki nong trade belas ni naduk kinong sajan ma fi kinong rap fidan la kajong kajing jenja manta haba fidan fi kinong rap ngi sngai balai ka bam kinang yo ban thia handai la fi phim la no ra kata kamat
kita ki yo dan ni kita ki tukan ki bangi ngelek kum ki pai bangi le ban tiet ti ngi kan dan kan bu haji Mentangi wan ban verify dak bala jong i sisha bakadon ke cingkata ya ki marrep ki bala long bande sayo henry leng ba ka cing don jong lok dau kim yo ban pemi sayo dikane gede kum kecing kum suong no ba kapisa la dan hari ban penun kam ngim yo ti la long no aktaru kam kawan ra ci ka inong ra de habangi persyang mentuat jingmon na kinong khi ban ngi pej ya ki yo ki hadu kalong hi ka ba akem bat kapor kam de hi bosok nomor bahang de kapor ke cing perking na kalang sarkar kam ong mengimlong henry ngi hab hi ban follow tang ba ngi dai pada bandon dak wai ke sistem kor komperkat ba kumno ban play pada ya kayo na banda ke cing bah jong kinong ram te hang ne khendiat ngim la ban len ya kayo kaduna hapo ka jala ka jungi te hot ki marep borobor ki lai ba tang hapo yodo ten rei hang ne ha ke cing sisa lada ka sarkar ka penon kam hakar kom ka badai lada ka sim khia nado mensua kham tam kamot ya kinong rap kan nomor jing gumba kalong mentah lada kawan makan akan lo dak kayo chung kinong rap ki babun ke bak sarkar ke lapan mi kumbolong hapo yalong hang tai kedan ke kayo ke barit nam dak West Chanty Hills kumbolong hang ni iskasil kedan ke mauyong ke yodelang hang tai bat kedan hang tai sanmer ke yodelang bat kedan soyong ru kayo ke balayo lembaga skim cokatai ke napo NEC bat kumta datar ki babun ki skim te ha ka juga por ka sarkar ka thau ka sna ya ka to ka kunhun ka 1917 team bandai simar ye kinong rap te henry habang iwat ngi keli pade kador ka bakum no ki penyat ngi sngo ba maki ki sim kum kinong hayi om dai kum ta ke tim ka ba pha dak sarkar balai namar ba kador kisim ha kador ka baret dak mut kam don cingmut ye ka to kam don cingmut ladak sarkar ka wara dak wai sistem ha ka cing sisa kacing kuat kacungi kelong baka sarkar kadai banbu dak MSP ka bagi ongka minimum support price dia ai bagi tu kitim ki 1917 kintet kadar jok umhajon hayudo nomor uto ude umhajon hayudo kino khayi ki bahayo kidai kino khayi ki basimet lada dan profit ngan ya yang kata kayo lada dan profit ngan syong hayi ngan ya dak parki business tinrai ka 1917 team ladai ka tim ka bala recognize ka bala pha khanang dak government las ngutu baka cing tmu kalong man pen eminong rap te hakan no kor kom pada on pen eminong rap kador thet kecu kebuthet unum mahajon hayo te kemut kalari buntet hakador jong ka sarkar te ka tu ka 1917 team lada kamla ban penyat ya kayo mentai sisngi arsngi kan bu hak stok jong sarkar dan dak no ka sistem ka baka sarkar kala ban bu dak cold storage len kini kini sistem tangba hakador ka ba on im unong rap kan on im unong rap kami ong kata ka ladak sarkar kampatla ban formulate hak ta ka sistem ban ong banwara ya ka kenika MSP yang minimum support price for the time being nak mentah ngasngu bak sarkar ka haban thaulat kam tam ban pej kepang mentah tang yi kini kimar ki bala long mentah ki bapot ki sausan chat ki balang ki ba ka production jungki mentah kalalong over nomor bakayo kampli te mata daw mentah ngisngu ba leng bakal sur pa dak ngikat pat syak sarkar mentah sipor kat bempat biang kakar komlong jong kamariang thau ye kilat kilenti leng baka tenat agriculture bat leng bak sarkar hibrok away ye kini ki sausan chat ki item ki balong perishable items kebangi om kum upul ukubi uphan bat kum ta datar bakin bakatu ka 1917 team kan thet dakador sarkar kabala bu dak sarkar ka minimum support price lam kumta kam don cingmut ban bo ya kato lada kithet hakador jok mahajon lada ka 1917 team lada chia bakayo ka hiar siteng ka kilo unthet langkum jok mat kam don cingmut nai lek kacu hi te kamot balada kilabu dakador jok sarkar kata kamot ke cingbo ya kato katibru kelak don cingmut kan timot anda ke sarkar kelak sedang ya kata ha ka bakado amban se war kita ki mahajon wat kita ki mahajan ki ba ki mahajan simet ki ba hayo do lene haki wai ki hak keleng ki yo de kin bot ya kacuk sistem bat ha kata kapor kacing sedang ya kalenti jong kayo ka hat ya kin rap kala sedang kai kata kadai ke bangi kwa ado kata ngimong ba kawan dai seben kam terikam he tang bolong ba kamlong katkum kata ka ba warra sisya kacing moto yo pa iba kila tre hila ka jong barbaret tang ba ka tim cunggi dan tang kandiat kimla ban poi saman kelenggi sinong karkom ya de pi ngaya dak jong ka khamat ki ya daka
bolero pick up tangi wa itrak ba herum dan dekat baka ka cing mi pa chung ki marep tang na kan ka lada ki penmi ba hak tarukom berkin ot ak tarukom kemot tang na kan ka nang traila Citroen 407 dan Citroen 709 kala dap temut katu kemot kampat biang kan dan kamban pen bha syu man pen yar syu ya ka tim chung ka 1917 plus nang ta pada nalar kata pada dan kampat dia sakador kan bakan bu ka sarkar kan bu bakan du ka 1917 lada kala kayo ka khamhe kan thet khamhe dari siapa kamla kemudian bu dak tu kan thet ha ka dor sarkar leng baka bala fix dak government lada dai si foto ka si kilo lada khasan ka si kilo ka syong kat ko ucaj mar la ya hab le em kat ko kecing pelut cong norep la yo nong em si tengka atengka si kilo nak lor kecing pelut kemudian kata kan long ka cing pet em ka bang ong ka haktin paring ong tak minimum support price kemudian ka dor Kersan jong kinong rep ya umar rep ujongki ikwa ya kata ya ka principal bat ke interest ro at least ke depan map no ya ka interest kata ka dai ka mangcuk keren nadu kiper bak sinam baladep no ro ngila cu keren ngila lek keleng-keleng jaga de menta ka kentiru ngisngo ba ka sarkar ka dai ban follow up ki ki scheme ki ba ka sarkar ka dai ban yo ba sarkar kalamang nabata kinong rep kade ban ai ban poi ba bat kam tap me akum kene kepor ka cingkhia ka cing kredit mesim ye keno rep nalor ba kim yo ban penya ya kayo saka ram bat de ka bangi ong ka KCC babon hi keno rep kisim ye KCC ka interest ha kam de ka ba he new percent pe henry lada kalong pat kum ne kum bakalong mata ka ye ki watang man siu ya do ka loan amount ya ka principal amount bat katno lele ka cingkhia syu lada sahabat ya ka interest de na ta dong ikerpat ba menta ngi sa airu di cing thok sya sarkar ba longkat balong ka sarkar hi ka dai ban shimi ka jit khle ban map no la dalong 100% ya ka loan khandang ba kanwara ka jing khia ya ki pai ba te a ka ju ko por ka dai ban thalat po de sekiwei ro de ki scheme sakiwei por de ki scheme ki ba bon ki scheme ngi hang ne ba sarkar hang ne kam cu penterikam hak kam babiang nado kor kam ban penring ban penpoi ki sya kilang kharep nata kumkene ki insurance ye ki norep nata ka insurance ye ki cingthong kamai khot ka kene ka fasal kene ka PM kene ka prime minister pradhan menteri fasal bima yojana kemudian ki cingthong ka insurance nam ta ki cingthong bat ki insurance nam ta ki norep ru kejo nata ka pension nam ta ki norep ki babon ki scheme ka baksoka jungi hang ne mota kam penterikam hakarkom ke babiang te kumangi i mekaniki kisngi baka central government kala penmi kala release ya to ka ba ka song tangka ka ba leng batu ka PM kisan ka ba ai syabara ki norep jong dari India ka susi ka lang ka bodonado ka dai ha me khalaya te leng ba ka tu hingi pen i ya ka dakasin ba ka sarkar me khalaya ka jongi leng ba ka tanat agriculture ka let's say na ka ai ka taw ngimtip bakim la ban pen poi sya norep bat kim la ban pen sutu yo norep ba unorep tre ban thep ya kato bat ha ka jo ka por lese tip hiru ka ai kato kata ka dai ka ai ka ba ni susi hado kata ti menta ka kinti kerke kalong ban thau ban play syo ya kiyo haman la ki caka lese kem hane ka than pen thor kindon ka yo ka biang hala ka chong ka caka ka thanyo perslong ka to ka yo ka don lupang tai po sang men kani ka than mo lai ka than moyong ka don ka yo po moyong ki than chen hills ki don bat than so yong ki don ka yo po so yong bat kum ta ter ban activate bai hitu ki banta bat plus nang ta pada saka dor tham tam leng baka tu ka team 1917 team jong ka sarkar ya ka dor ka ba kat ban imunorep dai ban syak nyat hanorep lende ban ai ko ma subret aino katu kam don jingmot te kata ka di kecing kwa ka jingin nakal yang cokosur paida ba sarkar kan perkhat i kinorep pat hot ngimlak ban len ngi kerpat pot dai kinorep ba lada ka sarkar kala ailat bandan yiki yo halaki chong sinong halaki chong jaka bakin burom pada ya kan ke protokol chong sarkar bakin buat ya social distancing bandeng mahai ki mas bat kiwi di kicing batha kanang nam ta kicing bahalang hi chong borok nomor ba lada ka sarkar kala play ya kayo la play ya kalenti handrai lada don par kicing le thurmul chong norep kawara cing kala pada haden habut nomor bakan kata ya kiwi pat dai tang yaki